Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kedol Bashnong Nong Kirim, Hagakat Project Uno Opera Arajar Pusan, Kelapan Hap Perdai ke Jingra Kedap, New Pusan Snem Jong Shnong, Hagat Jingalang Kabalong, Basketball Coach Jong Sin ZV Secondary School, Nong Kirim Nong Thamai Shillong. Hagan Ngi, Nasa Kilang, Do Advisor Jongatna Social Welfare Bapo Lingdo Ublalong Kumukong San, Ringkaru MLA Berim Kumroy Ubangait Lang Dahar, Ublalong Kumukong San Bakerpang, Usi Emberim Jonga Kasi Hills Atan Masa Street Council Bapenya Sing Siem, President Gesenjuk Kirang Bashnong Thamai Pelun Uba Banteli Nari, Dr. Jemino Motho Bat Kiwe Kiblacha Ngau Bha. Kedor Bashnong Kala Samru, Yaki Momento Chikisamla Puli Kibapas Bha, Hagi Jing Puli Bapere Bat Kintopru Shikirang Bashnong, Jongi Kat Light Shnong Kibahap, Hapokanong Thamai Pelun. Senam kum kasnong ni lalong do along senam kajing thapti pat ngasno kumatang san senam nyempat kot jasno bahang ni ai kajing thapti badam yakini ki nong sinsar senong di jongi na kajing thapti badam ni ketri jo kasunjuk senong ket kam senong bapa nong kumai pelun borok koi. Pau senam kampat dek uting thap kiti bah nyup san senam semua bah kamdam ya ka dorbar shnong nong kriem ya ka jingla jong irang ba shnong ka jingla jong secretary shnong ki executive members baro ban pentulun ya ki kam ki jam ha ka bai dei bat ka jing penyat bed penyat renti ya ka shnong ka thau hi brokawai bat ka ei ka ba skotanat kumla kren ki nong kren mene banakaliang jong ki nong ket kam shnong jong ka ni ka dorbar shnong bamenta Pimshim klep ya kito kibala no senyang na du kipor kiba menshwa hakabai dei bat kajing trikam jong dor bar shnong pila ai burom yaki iki nong kit kam shnong pila ai burom ya kayang kasem ke jongki bananget ba ya piru hadian abod nakaliang ka shnong pin sayo hi ya kata kaburom nakaliang jong kinong shnong habang ipai hakabai dei bat kini dorbar shnong mene ngai I bon ba kini ki rang ba shnong na ki shnong ki baper jong kani ka than nong thamai ki don kumba khat lightly kini ki dorbar shnong ki bahap ha kani ka sunjuk jong ki rang ba shnong nong thamai bat mene akapor mai ngai kren bat I rang ba shnong ba bawan krem ladang ia kren hakabai dei bat
kajing don jong kini ki dorbar shnong ha kini ka shnong dong thamai ngatrai wat kini ka dorbar shnong nong kriem ru mdai shu tang nyo pusan tli ki snem bapilayat kum ka dorbar shnong kala bandai shispa snem kala bandai shispa sanpo snem ru namar iba bawan kriem bene yong ba ka dorbar shnong laujen riu ru kan sa celebrate ya ka jingdap shispa sanpo snem mo ngatrai hu bena Januari. Dia ngasong tu ba kini ki shnong ki badan hani hanong thamai ki long kawai. Haki por ki bala ledno. Dia hendrai menta sotenat wala dangi ladon ni ki dorbar shnong salah ki jongru. Hendrai kai ke banga itenat ke long ba kajing ya teli kajing ya long lang. Jong kini ki rangba shnong. Na kini ki khatar teli ki shnong ki dorbar shnong ki badan hakan kan tan nong thamai. Lada ngi yakren habai dei ba kani ka jing dap nyu pusan teliki snam jong kani ka dorbar shnong kam dei ka snam ka ba lengkot lene ka ba kendiat ngi la benong ka dei ka snam ka bla jrong bha bandap nyu pusan teli ki snam ha ka jing lenti jong ka jing shakri jong ni ka shnong kumla kren di kinong kren ki bahaswa siki babun ki jing kela ki don dangi pet ki kam shnong ki ba kam menshwa but hakani ga juk umenta kala pher shibun bha te kumno hang ni pot nong thmai pelun le siki babun ki dorbar shnong ki don kumba khatlai teli but baru hatu ki snam ki ba menshwa ngitip ba kani ka nong thmai ka don be tang ka we ka dorbar shnong hadin kata ki sami saki niki ki jaka ki shnong ki we ki ba kin yo la ka jong ka shnong ladangi phai ka history khamtam ya kani ka Herbert report jong ka snam khat plus pa snam menshwa Uniu Herbert ude way niki officer jong ka sarkar Phareng jong ka British government hatu kapor but ngitip bakani ka nong thmai le sikani ka bobun ke jaka kidon yala ki jong ki put ki sam khamtam ka it ka hima te house nem shwai usnem khat plus pa lai pusan ngidon tang ka way ka hima kata ka hima khamtam hakini ki area Shillong ngidon ta ka we ka hima ka bangitip kum ka hima Shillong but house nam khat praspa lai pusan ka sarkar Phareng ka persyang ban pentulot bor lene penia pihak no ya ki hima but ka sami kani ka hima khairim ba ka hima melim te kani ka nong thmai hi babun ki shnong khalai teli ki dorbar shnong ki hap apoka hima melim but kani ka jing trekam jong ki dorbar shnong ka jing senshar shnong katkum ka practice ka jong ki ladon di ki spas nem menshwa ladingi shim kendiat ru kala don kumba arspas nem nasu kemen ba kawai na ka dorbar shnong hang ni po nong thmai kata ka laujen riu kan yo ban rakhi ya ka jing dap hispa sanpo nem sungkemen ba kidang tip ya ka menor ba kidang tip ya kata ka history ka ba menshwa but kum ka jai benrio ka jungi ladangi kwa hi bangin nang klain nang ni shikmat ni dei hi ban tip ya ka history but ka jing tip jungi ka history ki ba ya ka ri ka jungi kan nang pen klain ya ka jing tip but ya ka jing sulthu kumno bangin ya nang ni shikmat ngin yo ji hikai na babun ki leng te habai dei bat ka kam ka ba kum ka dorbar shnong baro shikata ngala bandong ba shwa bangin yo ke independence akari India shwa ban pentrekam ka constitution jo kari India na ru snam kha khandai spa sanpho ki babun bha ki dorbar shnong ki ju trekam ha ki shnong ki jongki hapo ki hima ki ba pher jongki klem da kanu ka jing pen khamti da ka bor jong ka an te hinrei hadin bangila yo ka constitution jong kari India
Senam kat kendai spa san puar ngiyo eka jing trekam jonga 6 schedule hakan eka khasi ke jungi ba kamtam hak state of Assam hatu ke senam ba hak ladangi shim hakan eka juk hakan eka senam mementa ngindon kumba katu kat ni teli ki jerlah ki ba pentrekam ya ka 6 schedule but hapo jonga ding 6 schedule la ibori ki district council ban shnai ki an ban penkup bor let's say kini ki traditional institution kebangitip kum ki dorbashnong ki hima ki CMship ki lingdokship nang ta ki sedarship but ki wahadadar but kita diki ka rules lane ka powers and function jong kini ki traditional institution te but haba mengia keren habai dei ba ka dorbashnong dangtang house nam dangtang lai pusan snam menshwa ki dorbashnong ki layo ya kan ga jimpen ko bor jong ka an ling ba ka district council kata ka bangiong ka Khasi Hills Autonomous District kanika Ilaka Administration Act 1990 house nam khat khandai spa khandai pho ngidang yo ya ka Ilaka Administration Act kamut hangni la batai ki powers and function jong ki dorbashnong kumno ba orang ba shnong trekam but kumno ka executive committee jong ka shnong kan trekam but nadu tau snam mental life hu santali ki snam ka don betang ka bor jong ka dorbashnong but orang ba shnong henry habangi phai ka jing yaitlenti jong ki dorbashnong hagri khasi ka jongi kum ha hima maliam ngi don khat san spa tam tali ki shnong but umdei tang ka executive committee ka batrekam ha po ka shnong ki donru ki paya ki baskem bakershan ye ka shnong ki bakentup ye ki senglong kumi ba ki seng samla te bat day house nam arhajar arphulai bengiwan ra ye ka wikaan kata ka amendment ye ka ni ka Ilaka Administration Act 2023 arja arphulai ni sayo asan governor house nam arja arphusau menchim snam but kani ka an kalapen kup bor ye ka jing trekam hapo ka shnong wat ye ki seng kentei senglong kumi lan ye ki seng samla tengah ngaslo ki paya ki ba scam ha ki shnong jungi ki la don menta but kini ki paya ki ba scam ki long kini ki lightly ka dorba shnong ka sengen the seng long kumi but ka seng samla lada kini ki paya ki ba scam ki yatrelang nakaway snam shakaway pat ngatrai bubun ki jinge hapo ka jinge lenti ki dorba shnong kinam jalong kinam dadon lada kadon ka jinge tre ngasutrna ni ka shnong kaba tho hangni tu ngin yatei kumno ya ka shnong ladang ngim don ka jing trailang tenga so ban kentu ya ka dor bar shnong hangni kani ka jingdap nyo pusan tali ka snam jongani ka shnong kanam dei tang ka jing rakhe ban pendap mentaka sngi lene mdei ban penlong tang i ki program henry nangni shakhmat ke ka kamram ke ka kam ka jong phi ban tre nam ta ki pai ba apo shnong kata ka badan kam ka ba phin pelet jingmut nyopu santali ki shnong nyopu santali ki snam ki lalet mentangin perkhat sa arpu santali ki snam nang ni bangin kenjo hispa snam ke ka bangi de bende hoi ni sungthu ka jing ka babun ni nginda phai arpu santali ki snam menshwa kumno ka jinglong nong shong shnong hapo ki shnong ba per ngaken mau ledi padang kena ngi baro ashnong pokse ngi itulut iki marjan marpar ngi itulut kinong shongwai kitrayem namar ba ngidang yelik tung umlut nakaju kakor sakarima te henry mentapat dakajingwan ka development ko lapoi hayeng judan bai itu shuwat ye ki para marjan bahasanda jong phi shakadiang kamon phimtip shu mano basa at te ki babon ki jing ngashkwar ban kentu ya ka shnong ngasuk kenja ba dawan ya nang ni nanong kriam kam na main road ane shnong nama ki dukan ki babon ki la khang prabaje dainam daimo hanga shimat ngaso ba baleite tang prabaje la khang ya ka dukan tip yo dei ba ki khang ki pai ba kitu ki babu dukan ne ka don da ka anjong ka shnong ngam tip phi tip khamba let's say ka dorba shnong ka executive committee henry nga ba let's say ban kham shngan let's say ladaki nong shong shnong ni ki don dukan kin khample kham met let's say kan ishngan kan itna
te ladangi page sekiwe ki activities hapo kasnong ngaso badang dan kam ya kajing ya trailang jong hiseng kentai seng long kume seng samla kamtam ki jing sneu ki babun hapo kasnong te nga kentu bat nadu kamen sim ngan ya trailang bat pi lada hoi ngam syajit syu kum MLA na MDC Hendai kanu kajing ajing mut kabangi la bani ajing mut ban long kajing mentoy ya ka shnong ngekloi bani trailang bat pi kum ka dorbar shnong hangni te bat ki babun ki wei le si ki jingdon kam kum ka shnong ngin ya kendu ngin ya kren na ka por ngi ju ya phone ba iba bawan ba ki dokhat jong ka committee shnong te na kalyang jungi ngi smokeman sa hisien pat hakanika por ban dan ringkat bat pi hakum gani ka sngi ban penkut ikanika jingrakhi dap nyup santali nyup sansnem jong kanika shnong te nga ai ka jingkit bok kat wiang yang nika shnong pinang kieu bat pinang roy shikmat nang bun ki samla ki bami ki badan sap ki sap ki baper la ka long ka sports la ka long ka jingpuli bat kiwe ngikwa ba kashnong kan kiu bat ka ba khaddu pat ka ba khaddu men ak ngakwa ban pen slow biang ka dor ba shnong khamtam bengi pet ya gajing sniu ki babun ki bawan rung hashnong menta ha ka section ka ba khatway jom kan ke ilaka administration amendment act arja arpulai kaladon ka section ka ba khatway ka ba aibor ye pi ka shnong ban record ye kinong shnong barot telada kidei ki ba try trying lane ki deiru ki bawan shong nabar but pim deishu ban tien ya ka bor jong ka an jong ka jing bishar jong ka kut kani katai nama kala don da ka an ba pin tray kat kum ka jing betha jong ni ka an ba pin ya dai ka shnong namar nginamla ban kmi lenti baro ya ka jing yarap jong ka sarkar habede ka shong suk shong shnganya po shnong ni shania ya pi kum ka dor ba shnong te yakani lapen ku board ka an yang scam ba pin treiru da ka jing shlur habede bat ka kam shnong akwa ba ngin hai ya kira yagi khabat ki jongi yagi jingmut ki jing prakhat ki jongi syakani ka ski ka ba menta ski ka ba i rakhiru ya kalingku ba prapusan ki jing tat no jong melung susu thang bat kenmau yagi kentin jong ki ba ong uthiet upniang jing shai ba im usu siapa hisgi barim dalam gini benwat yang kejing kau jong gani kejat benriu jongi nginlap ya ka ha uni utiet upniang jong hisgi kebalai bat bagin kenjo syakajing kau haka benta bat haka lawai dan kam bagin pai syaka benar ke jongi bun nangi ada ke tendensi ke jinglong brio ke jongi ba nyim song tu ya ke jikodor jongki aka ki bangi ngidon don way met pa ba so kit pap ha man gasdem ju celebrate ya kaskikha jongi men kimi hakata kasnem tu wong ya mendak snide anda pak ba knat she song is studio bouquet of flowers banra badule banra shayeng ban ai ya ki kumegi kur ndara da kubleng do ai ta bouquet upai mi ku kata khmat mi kemen uang boleh kat ni sedang ngam ju ai mendak singi ada sentiru tipak kum ne gadur iong yu ko pagi ko ni sentiru opi ai udai ujo sentiru bangat hung haplau tibio imo ngiru ngilau kunta yo sentiru bodan haplau yeng Yung berat no
Ladang ipek dulu ngem itu ulu sentiu ulu nyut. Dahil na katakadaw, yuk sengogi bang weng no pendam no ke district council la ka 371. Usonam wang chop uba nakadaw ka jong ubalong ka inspiration ya ka way na ki movie nganget gun na people apay 3 Idiots ngam ju kapay Bollywood lay 3 Idiots ting lapay lai sin ka inspiration jong 3 Idiots kawan na ka jing jong usonam wang chop hakapuar bangalang iyam haki HADC udah hawat but ia kendu hotel Pinewood wan limbai kong kara kakungor IAS but hakata ka jamit ng isyong babu uangangan ganung kredi ay subatay mapi kaya ka 6 schedule kumno pi ada ILD limba ka 6 schedule but benda kesini kat pangalan kredi ka ketegi jomu udang don hapo jail uya kun nak benda ba kalada bat ketan kesnong gejumu kinyo apan ketop ba seksi du asam kita don kitrai benda ba hendriu tuli kitrai kibai kun manyo agane keju ke seksi du ka ba u architect jongka udai na kani ke domet jogri jomi Reverend JGM Nichols Roy so sorong nga mikmat ya ka constituency ka bakuduk ya ka jingday ya ka office jong ka HADC mo ka office jong ka HADC karon hatay mau prem kayeng jong Reverend JGM Nichols Roy karon hakwala pati but hakatangiyeng Pandit Jawaharlal Nehru como Prime Minister Badingkong Janggari India. But Shwabu nong Prime Minister ru Ulawan Bansa hakayim yung JGM Nichols Roy. Diladaw tao sentiu ubanado lada kiyo but iyo yung susing jogu hani ngandon ko Brent no Sharut Semongo mo mangidon ya kesnong kabukut tam hak Asia ni semongo mo ba ngidon yung melong uba hal kat kendai spa lai pun rio uang yang kini kentian ngi im hakiwai pat iski ayu ngile nama dari kat kendai spa lai pun rio kat kendai spa unru pulai John F. Kennedy uang gumno ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. So motion kalian baik no susutari iso sarang mo baka ni ka rukam sensyar ke jongi gisnong Subhash Chandra Bose wong if you want to see genuine democracy go to the Khasi Hills. Ngadapan I play gini recipients Iblayo doctorate mentan Kilong shisha ke jingkerban ya ke ri ya ke emlang searang ya ke jat rio ke jongi bat ngan sim war kendiat ban ong ya ke ni puli ya ulikuan you architect jong the modern Singapore bakren barbore ke meritocracy kajing sensyar jong kibrio kibal adon ke qualification kibran ke sub kibran ke gift ngakan mau po dang idon ki SU tahu education secretary amal bunsin miok to exam umlak pendep ya ke graduation di don kuwi kasin ngalek ban shaw yu una yeng bang ni lang ban I award ko bang ai ni
paju uang yang bapol keren lebih sejauh ni. Ulai award keleng lebih yang kita papas haduk PG. Ialah daripada graduation umdap tu lalu Dulu award kudung ni. Jangan sengau kajing keban kejongi kadai haki brio kejongi talent. So sarang bagi dan engineer menta hasi ubah Bangalore wala specialize but wala puli bah ya kan AI but ubah ngangat unlong kajing kerku tang ya kan jela ka jongi hendai igari india ai warok kawe hamnuah dulu lara gini penjob ngomong ya gini kapan ya gini ai injit ya ka quality tapi orang dah ke quantity de dan ibrio ke bangai kedu kham pajik nasor yang ngiran khat arnut ikut dan boong khat saungut dari dan kat badan haduk mentah ke population ke jongi kan tam dari pedhe kat du ka duru kan 4 tam ya ka akulak kalak benpoi naban kamdan sensor sau arkuwei kan kalak benpoi kumbak khalak ini kinong dek on tap yo zugen gal imi hago hati arpusan lakmut tini kopi dah nambah longi mo ko magret nang ini mentah do te nak tak daw ban yakun ban job ni don kam ya ka quality da ka quantity nginom la ada seilut baro kasi sailang badan hospital sailang badan jail ru 4 dap ni kan number nak kata quality ngide ban ya kata kajing hiar asut jongi hakasen syar kadar shi benda kadai maka emphasis kajungi kala kenria naka quality syaka quantity jongka jat ke bapi tiap khamah ke quantity ibu one day berpihak sa bur ki program ke next kedai ke jom ke Department of Social Welfare haga di capacity ke bangadan ku advisor ru makot ye ke jing trainer kat ke jompi kido kijing don kam kijing anut kijing capability jompi kum kashnong long samai pulun ni soba bapin ban sakmat badu long siang na benda jompi jabinur don hang ni ngini tre lengkap nak benda ban penting kena bangi excel ko banga ong hangtai mau pram ke duski ba ngim dei shu paduhan ban long tang ka hotspot jong ka drugs ai gan long hotspot jong achievement sa sisiin ka ya mau lenai ka bansak kan mau yipi ka dor bashnong nabarok kinong shnong ni bu jebut ya kini kentin kiba nasgo ka de benrung kamtam haki samla ijongi bat kita ki kentin ki on kumni sumar bha ya ki jing berkhat jumpi namar ki jing berkhat jumpi kin kelaki kentin jumpi sumar bha ya ki kentin jumpi namar ki kentin jumpi kin kelaki kam jumpi sumar bha ki kam jumpi namar ki kam jumpi kin kela ki jinglien jumpi sumar bha ki jinglien jumpi namar ki jinglien jumpi kin kela ka jinglong jumpi sumar bha ya ki jinglong jumpi namar ka jinglong jumpi kan kela kalawai